Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Wat lakadang don ka jingkang dam ka bala penjelan syaka arpuway terik ubna jelleo arajar arpuway. Hanray layo i baka jinglong jingman kalas dang wandur biang ha ka bala yo i ya ka jingbon ki breu ki bami syayo syahan. Kayo di madan ha Khyndailad bat hakirut surok ha sun kilas dang biang ha ki Thaiñ Anjalee bat yo Mawlong lasdang ban Khapngiah biang da ka jingdon jong ki nong yede yethit ki kali ki bayaj hasurok ki ba penyang ha ki parking lot bat ki ba penyang ha ki pelau jong ki office sarkar kilas dang ban bon biang kumbo julong.